Haleluya. Yaro iyo utrai. Kinmen ki para ki bait ki jonga ha utrai Jesus Christ. Ringkat ki para banget bait. Kumju ye ki paralok para jor. Daka jing it ke jong Jisu nga it ye pi. Ringkat nga ai kublai it ye pi yu wai pu wai. Ha ke kerteng ke baim bat ke badan bor ke jong utrai jongi. Ba ulong ba udai u Jesus Christ. Kene kapor ba menta ba piyo sngyaw piyo iyenga pi syashkor kene ke jingkeren jonga kene kapor bangin pendem lang ngin bu lang haka jing duai lang kimat jing duai na kabanta jong kitu kikong kiba trang kiba sliang ban yok pediang kita kikon na utrai namar ba kini kipor baladap kibabun kikong kifon yanga bagi ong Christian lem nengi ka jing duai kadau ba kim don kun bat ka jing im jong kiru ki don hapedeng ka jing sngosi ki don hapedeng jong ki le se don hapedeng piru ki ba sngosi bat ki ba don ru kumju ki ba sngo ling a ki ba sngo pisa ki ba don ru ki ba sngo kurmar jingmot ki ba don ru hapedeng jong ka jing kia jingmot Kia thu don ru ki bam yo tia shu tang na kadau baki perkat palat. Nga ong ye pi kene ka wai. Wat long kumta. Namar ba ka bor briu jongi hi kam long ai ru em. Lade pi pen kia jingmut ru pinom la. Lemde de ka bor ka jong oblai. Lade pi perkat kat no ru pinom la. Lemde de ka bor ka jong oblai. Ngi ki briu ngim long ai ru em. Ngim long ai ru em. De shua ka bangan duai na ka benta ka jong pi shua ka bangan kersyani pi ha ka jing duai sngap ka ktin jong blai ka angkum ne la de pi don je ka syong jong pi la ne pi don ha ka je ka syong jong pi la di kamera ka fi don la don bible shim ka bible puli lang hane ka por menta bat nga sngap ka ktin jong blai ka angkum ne na ka gospel jong uyonis kat san la nong na khot ka basan ktin jong blai ka angkum ne Manga ngalong uding sawang mapi kitenat utau bayai ne hanga bat manga haung utau seso shibon naba klem manga pimla banle ai ruam snap kini kintin bau jisu kuran ni kini kintin bu jisu yathu ingi kini kintin bau ble ai hangi uong ba klem manga pimla banle ai ruam kane ngasngau dai kane kalong ke bashisha ngide ke jing thau ke bokordor jong belai bat ngi sneu thu ka bor breu jingi kamlong ai ruam dengi ki breu ngim la ban le ai ruam ong ublai klem manga pim la ban le ai ruam klem ublai pim la ban le ai ruam de te kedau pitrang pisliang piban yo ite ki kun kan te kun cenrang na ublai Bat bun na pedeng piru pila pendem jing duai pila pan no belai te haba pi pan no belai haba ngila pan no belai ken mau om de ke bengin ya pan kai haba ngi pan de ke bashisha haba ngi pan de ke bangai haba ngi pan de ke batip ba uneu belai uba krau uba dan bor ulak ngej ye kata bat haba pi pan rengkat baka jing em jong pi ka jing em ka ai pin em ka jing em ka ba i yo belai em ka jing em pen sngo ba yo belai em ka jing em ka ba ko ngo yo belai em ka jing em ka ba le ka mon ka jong belai ai ba ka jing em jong pi ka ba ningkong ka ba blen chem sngo ba ringkat ba blen chem sngo ba ka jing em jong pi ringkat ba ka jing ngai ka ba pingai ba ka jing ngai ka pingai u blen chem sngo ba on do blen chem sngo ba pitip bo no blen ba ngi shikri u blen ba don bor Om don ke bamla akhamat jongo barok ke long ke bala hau briu ulong bamla hau blai barok ke long ke bala hapi snyo pila ke du jingkerman hapi pi snyo pila kutlat dengan ong ye pi wat du jingkerman don ublai bakam kra wat snyo ba pilong besnyo la kutlat namar ublai udah pengkrek kalat ye pi ublai babha u i ye pi u i ye ngi u perkat na ke benta jong pi man kasngi Bat udah dap tengkai ke bab hatam na menta ka jong pi.
ngim de ban kuslai ngim de ban singosi ngim de ban kurmar jingmot ngim de singoling a ngim de ban penkhia jingmot yelade ngim de pen arta tin yelade kita kim dan jing man toy la de philek kumta hariken mau la de pi kuslai de pi jenjar la de kumnu kam dan jing man toy pi lem de le de ka bor jong oblai lem de le de oblai de te kadau ngakan toy pi bat ngai weri pi haba pi man ta pi la pendam ha jing duai pila pan no blai ong ne ktin jo blai gospel Matthias nyo de khot ke banyam pan ton sai wat ton shem tit ton sapli pi pan on ai pi wat pi shem de pi tit jing khang trai isnai pi mar baro bapan upediang kata ong ktin jo blai kene ktin jo blai kam de ke ba thok kam de ke ba jular kene ktin jo blai ke ba oi bat ke ba amen ngidon kam tang ke wei ngej ong jisu na gospel Matthias arpwe de khot ke ba arpu ar kono ke bangi pan ha Kelam da artatin da ka bagi ngek ngin pediang pin pediang kono pi pan ha ublei da batip bon ublei ula ban ai fi da ka batip bon ublei u don bor bar u bakrau bor ula te ka ai bam la akhmat jomblei mudur fi ka ai ka bam la akhmat jomblei ka don em ka bam la akhmat jomblei om don ka bam la akhmat jomblei baro kalong ka bala ha ublei barok kalong ke balak hau belai te haba menta kalong ba pila pentip ye kata ka jingdon kam jong pi syok belai te nget u belai nget kene ka wei long ba ong belai ula pediang ye ni ka jing kerpat jonga u belai ula pediang ye ni ka jing pentip jonga u belai la pediang ye ka jing ut jonga u belai la pediang ya kini ke jing tuai ke jonga u belai la pediang ke jing lanyar jonga bat don kam ban nget Kelam artatin ong try ngangek kene ka wei kalong ba melong babha me perkhat na menta jonga man kasngi bat melong ukpa jonga ubat thau ka rengyeng ka jing em jonga melong blai jonga bat me perkhat nga man kasngi ka menta ka jonga meladap tengkai ngai ka babhatam pek ka sara ka baningkong ublei ladap tengkai ka babhatam pi inem ka sara ka ai ba ka yo mat ka jingkar khu ka ba krau ka yo wei kun shin rang isak pinem ki kam ki bakrau jong blai bat u blai dap tengkai ke bab hatam bat kayo ke bab hatam nakasara nau Abraham kan long nok kajat ben ke bakar pang tam ha preng kajat ben riu baro piru kum ju kum ta pit ke Elizabeth ke briu bamdan jingkar man shu ban yo Henry utroy sngop ha ye kata ka jing it jeng ki yo blai ke shikri utroy u ai ke bab hatam pet ki kun jong blai baro Samuel ke ibaji Samuel yo pinem ulong prophet namar ke meju ngila pan na utrai de te kadau kalong kane ka por nga ong e pir kumju ya pir kumju ublai udep tengkai ke babatam te huni ke ai haka jing bu bek jong blai haka jing penyat renti jong blai bat huni ke ai ya ka bau blai usan dur ye pi huni ke ai bar ong kum ne ke wayak mat jong blai long kaman jong me ha khandeu kumbah beneng ai ba kamon ka jong blai kan long ha kan khandeu bat kumbah beneng kamon jong blai kan long tene ka por la de pedon jika syong jong pila ban pendam lang bat nga pila ban ya duai lang bat nga ne ka por shimman talang nga ka jing duai tene ka por to ngine duai na mata jong ngine duai lang try jisu blai jonga ko pa be nga duai na mata kini kong ko pa May ika jing truang bat ka jing sliang jong ki ko try. Ablay be ik metip ika dok not ka men sem jong ki. Metip ika jing mot jing perkhat jong ki. Ablay metip ika jing don kam jiki baki don kam miki kon kan tay kon shin rang. Blay kan ruat ni wan hame. Ni penrit yelade ko try. Ni dam ko siwa khmat jome. Jisu isnay yaki. Yarap lam ika jing long trang jong ki. Yarap ika jing sliang jong ki. Ya rap belai kan jing don kam jang ki kopa ke don kam ki kon kan thai kon chen rang men le isnai ki kopa be e jong ha try jisu be men le isnai ki kopa men ai ki belai kita ki kon kan thai kon chen rang shim belai kan ke por ba kan tang ai ti me duai ngapan kerteng jisu amen ngai ublai yo sngau pi yo sngau ngi un ker khue ngi barok lang namanta ka buram jang o amen